Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka jingyap jongi Briew na ka Jingshah kabayadei bat uslap u Bajur lani u monsoon ha Pakistan kala Kiew shispa Ngut na do ka tre ubanai jilio la ongkat kum ka National Disaster Management Authority. Kat kum katulong kubor la yathu ba kibor sanshar ki lamaham bakan don sa kawai pat ka jingther jong uslap ka Bajur bha ha ka tre unailar. Kabalawan ra ru ka jingshlei kinsan bat ka jingshlei ha ki sor ba pher na ki babun benta jong kari. Hindre kat kum ka kai phot badang thamai jong ka NDMA la yathu ba ha ki arpasau kanta bladap Ngut ki ba na ka district Thar Parkar na ka jila Sindh ki Jingkhlad no kat ba uwei na Rawalpindi nalor kata khandre Ngut ha ka jila Sindh Punjab bat Khyber Pakhtunkhwa ki la Mansauj ka jila Punjab bat Khyber Pakhtunkhwa kila Ktah tam ha ka ne ka ayom slap liur minta usnem ha ka ba sau punyongut bat san Ngut kila yap ka NDMA kala ong ba ka ni ka jinglong ka sun beneng ka mi na ka low pressure system ka Bajur halor Ktah South East Rajasthan ha India ringkat bat ka leer ka Bajur kumban chukdo ka Pakistan ka de ka wei na ka ri ka ba Ktah tam na ka Jingkhlad ka sun beneng bat ka yakandu man ka por ka jinglong sun beneng ki ba om scam la ka dei ha ka Jingkhlad ka turkhong bat ka jingslap jur